Uei u Sanjay Verma balai ke sonam rakhuan si ka khot ya u arspa lai psausin ha ka jingja ka batmai ha ka mukot duma panya briu ha mekhalaya lingba ko honeymoon jong ka sonam bat uraja kalame ka karteng ka batmai ka ba penjiliu susu ya ka jingmayan panya briu utei briu batmai ubalatep kum Sanjay Verma uladon ke jing kendo hakmadu ka sonam warshwa bakan ya tho shongkurim bat uraja rakhuan si kat kum kilat pathai khubor lai tho baka sonam kalapon yo Sanjay Verma hadu si spa khat khandai sin hapdeng ka sitari kumach hadu ka arpsan tari kumach bat kalai kran bat u hadu arspa lai psausin nadu ka sitari kumach hadu ka phra tari April ka call record ka baki pulit kilayo ka penpawi ka kran ka bajeliu bha hapdeng kite ki arngon urajar khuan si ubalalej honeymoon cha sora ula sya peniap ha ka tengah jung u uraj ku swaha bat kinong yarap jongka hajan ka wi sodong falls ha sora bade ka met jung u la brand hajan ka kshat wi sodong hi uraja ula sya peniap ha kilai ngot ki briu ki bala pelan lupa kata u Vishal u Anan bat u Akash ki bala sya bala da ka sonam bat u samla jongka uraj ku swaha barok ki badon kti ken thop ka sonam bat uraj kila sya kem kinong penia briu u Vishal u Anan bat u Akash kila the ka simkat swaban peniap yu raja bat kila pendu no yaka hadin ba kila le yaka te ka kamrunar ki pulit ka Meghalaya kila yo ban kurup yaki katto kane teli ki tiar ka ski baar bala penon kam da ka sonam bat kinong yarap jongka ban peniap yu lok jongka urajar khuan si kat bakidang penwandur biang ya ka jaka belaja ketika kamrunar hawi sodong falls kane ka jinglek kam sneu kalaja hapdeng ka jing pahara ka bajor bha namar baka kan hunto ket bakarpang dane ka SIT kelawan ra ya barok ki badon kti ban peniap yu raja hasora ka bajngai kumah riusan kilometer na Shillong kakan hunto ket bakarpang jong ka Meghalaya Special Investigative Teams lane ka SIT kabla poi haying sa jong ka sonam rakhuan si ha endor jong ka Madhya Pradesh ban lomi ki jing tip ki bakongsan ha ka bedai bat ka jing sya peniap bulok jong ka uraja rakhuan si kakan hon ki pulit jong ka Meghalaya kila lech se endor ka sniba aru kumjo kat kum ka jing ong jong we he pulit jong ka thain kakan hon pulit jong ka Meghalaya kala jongo ya ketika floods ha ka thain devas naka bahadin bala peniap yu rakhuan si ka tengah jung ka sonam kalari ha ka te ka floods kato knesngi hadin kala lech Uttar Pradesh ha ka bala kem ya ka ong ka khubor jong ka PTI